kwah ka ri Amerika ban ïoh long trai ïa ka dewlynnong Saint Martin kaba don hapoh ka ri Bangladesh. La pynkhreh bha ki shipai ka Amerika ban ïoh buh ktem shipai noh. Ha u bnai Jun mynta u snem 2025 kan don ka jingthmu ban pynlong ïa ka jingïalehkai shipai lang hapdeng ka ri Amerika bad ka ri Bangladesh kaba la khot Exercise Tiger Lightning. Ïa kane ka jingkilan met la buh ban pynlong ha ka por lyiur jong u snem 2025 bad la thmu ban pynkhlaiñ ïa ka jingpynkhreh ban pynneh ïa ka jingsuk bad ban kyntiew ïa ka jingïatreilang hapdeng ki shipai jong baroh artylli ki ri. Ka jingthmu jong kane ka jingkilan met ka long ruh ban pynkhlaiñ ïa ka jingshngaiñ ha ka thaiñ bad ban wad ïa ki jaka ba ka ri Amerika ka lah ban kyrshan ïa ki shipai jong ka ri Bangladesh. Ka kynhun shipai jong ka ri Amerika ka leit ban pynlong ïa ki jingkilan met hajan ka dewlynnong Saint Martin ha ri Bangladesh ha ryngkat ka jingïatreilang bad ki shipai jong ka Bangladesh. Ka sorkar jong ka Sheikh Hasina ka la kyllon noh namar kane hi ka jingthmu bad ka ri Amerika ka kwah ruh ban seng ïa ka jingsynshar halor ka dewlynnong Saint Martin ha Bangladesh. Ka Sheikh Hasina ka la kynnoh ba ka ri Amerika ka kwah ban pynduh ïa ka na ka bor synshar ban kurup ïa kane ka dewlynnong. Ka kynhun shipai jong ka ri Amerika ka la thmu ban pynlong ïa ki jingkilan met ha ki jaka jong ka Cox's Bazar. Kane ka jingkilan met shipai la buh ban long ha ka rukom kaba heh bha ha ka taïew ban wan hapdeng ka Amerika bad ka Bangladesh. Ka Amerika ka kwah ban peitngor bha ïa ka khaïi ka pateng bad ka ri Myanmar, ka India, ka China bad ka duriaw Malacca na kane ka jaka. La kynnoh ba ka jinglong jingman ha Bangladesh mynta ka lah ban dei na ka dewlynnong Saint Martin kumba la kynnoh da ka Myntri Rangbah barim ka ri Bangladesh ka Sheikh Hasina. Ka Sheikh Hasina ka la pynpaw ba kano kano ka jinglong jingman kaba mih ha Bangladesh ka dei na ka daw jong katei ka dewlynnong hi. Ha kane ka por ka la pynpaw ruh ïa ki jingkynnoh kiba jur pyrshah ïa ka ri Amerika. Ka la ong ba lada ka sorkar jong ka ka la aiti noh ïa ka Saint Martin Island sha ka ri Amerika, ka sorkar jong ka kan jin da la dang don ha ka bor haduh ha kine ki sngi bad lehse kine ki jingjia kin ym mih satia. Ka jingkhihwin ha ri Bangladesh ka la jia ha ka 5 tarik u bnai August jong u snem ba la dep, ha ka por ba ka sorkar jong ka Sheikh Hasina ka la shah weng noh na ka bor synshar. Hapdeng ki jingïakhih jong ki samla pule kiba la saphriang bad ki jingïakhih paidbah, ka la hap ban phet krad noh ïa lade sha ka ri India. Hadien ba ka Sheikh Hasina ka la mih noh na ka ri Bangladesh, la thung ïa u Muhammad Yunus, uba kheiñ ba u dei uba ïajan bha bad u President Joe Biden ha katei ka snem, kum u khlieh duh jong ka sorkar ba shipor ka ri Bangladesh. Mynta la ïathuh ba ka ri Amerika ka kwah ban pynskhem ïa la ka jong ka bor halor katei ka dewlynnong, ban pynskhem ïa la ka jong ka jaka ha ka duriaw bah Arabia, bad ban seng ïa ka ktem shipai ha katei ka dewlynnong ban ïaleh pyrshah ïa ka ri China.